auto-rickshaw ulai yap ha Shen kat ba arngut kila mensau jur haba ka bolero kala tenra eka auto-rickshaw ha Surok ba paikan tura ha Shnong Assang. Kadau tenra jong kani ka jingya takho kini ki kali kalong naka jingnya thurmur ya ka bolero kabala tenra eka auto-rickshaw haba yait hala ka jong kalenti. Yauni Nongniah auto-rickshaw latip kerteng kum ujenda CH Marak ubana Shnong Machugre. Layarap marmar iki ba mensau balakit iki jaka-jaka sumar ka padon ha Shnong Assang.